social media. Kani mentah kalalong kum kata ka addiction ka kinado man step hadu damit. Ti kamdan syuk kata ka control lani ka jing bat mentek lah kamru. Ka happy fismo kum do. Ki don nakaway kaying ki balay picnic. Upa kakmi bad ki kun saungut ki leisha restaurant lese lana ki leisha golfing lese ki late picnic yong kanang ba jingyatli ka jingit market liang ka banyo keren ni ai we pat enre baro saungut ki late daka mobile bad ki shong restaurant ki order ya ka jingbam ndon bakren ha upa lane ha kakmi lane ki bakren ha ki kun kimron ki lalay picnic mo bantay kalonging longsem ki lalay tangtay nakabenda recreation family building kumta terter henry hadu kawan ka jimbam kipet kato ka mobile kumba viyong kadai ka addiction mo hagapor covid mo online schooling nakanay daw baro kikun jongi kilayo mobile mo hakata kapor hoy kiladon kam hading kata ki aiteng kim buno mo tegamot ngiyong social media aga jingsha kadai ban Pyniajan ya kiway pat changa social kamut kato mo kem nga yafi mafi pade nga upa kakmi hakikun kikun gikti ha upa ne kakmi ban Pyniajan Henry Snibok ba ka social media ka Pyniajngai teng gibriu nga don appointment mo but nga pilakot yang nga appointment nga rung sa office but phone te nga de banap mo nga lalit na kabenda lese bankren ha officer lese nga lalit bankren ha ki headmaster headmistress Henry kata kaporo mau uyo maka kayo phone call nga pade nga susyong kamud kata ka buram ka bade bandon ye fi nga lakot fi one interview dan fi one ban kren hanga to minta ngan sa switch off ya ka phone ngam nget akene ka silent mode ngam nget nget ka switch off kik mi kik pa ki shep tieng namar bang yos neuro tenteng kidon kikenari tru ki bala penyapi ada de namar ba klem yo ka mobile ka barem kum darung yos nyo kim da hun ban yo ya ka mobile kile ban yo ka ba high standard mobile 50,000 70,000 mo ki ko ban yo te kik mi ki paro kilong ki ba helpless in rei ka wei ka daw bale kik mi ki paro kimnud ban nongshu nindang idon micro family mo ngalayui ha maulayru ki balayato ha kini ki kasans nem baladep mo ki balayato ha kini ki kasans nem baladep armut kikun dane yuwe kamut ngiyong apareng pampering abadon tang yuwe dane armut ki aili mo ya kikun kabafikwa pio mo menshua ngidon frangut nrei ka jingpelut kam dabun benda yuwe nrei u yalam sopongot ki classmate ki jamu ki shuong mami ngan yalam sopongot bandisha mo menshua ngidon prangut ane nga dei ban ai kasha hangtai a school kidon gibe pat ki bawang ni haplesha ayu excursion menshua ni lecha lugo hati mo excursion nenda nenda ki ko ban late excursion sha jingai ka jimpelut ka pasurke te gamut da ka ba yo small family ka solution kambat don kin salong ru ngiyong afareng selfish abadon tang iwe kilong selfish exceptions kidon barabo
exceptions kidon re bunsil ke jia abadon tang ibe ikun mangi kumukpa kum kakmi ngiai baro ki but ki le kat bamon bad hading ata kik mikik paro kim nochu ban nas nang ban karau ban kim tu ban nong ko kun kane long ban le kane kade kalendi akaba phide ban na ban yai Tingin nila amno parar manta. kamut kik mikik pa ki dei ban tip kumno ban control ya kikun kichungi agapor meals kum kanuksa habang i shong ban bam kun put away the phone and come ban ya bam na kumno hadu katang ya kane ngi dei ban ong lemda kumda katoka family bond kanom don shu kat kum ga jings nu ka changa family bond ka long ka badon kam hadu kata te lada kikmi kikpa kilong ke baslur baha ngila ban job la kumno kendiat kin soit kane ka problem ka ba mangi ngisem hap tangki ki khon ki chongi mo ha school ru habadon ka break kam don shu kata ka jingya dei bat ki bei pat ki shong ki jaka pa per ba de ki shong ya ka phone kalong ngalaban nong modern technology kadon klempep ka jingyarap kinrei nga simat nga yui ba nagabanda ki sambla padde nagabanda ki kunchungi padde kilong kumpa fiong addicted but la shisien pa ngilong addicted kamlong shu ka jingyarap kalong ka jingma nalor kata in the media kidon ki babaha but kidon ru ki bas new kena uba shipos nem kidon ki ba kambat dei por nagbanda jongoban pet kambat dei kapor nagbanda ki badangret ban pet kan sapoi kapor haba ki dei bante inre lingba ka media kiyo unnecessary information bad kimpatlong ready banyo pidiyang ya kitoki information kidon kik pa kiyong mo kulong pipet tang kane ka children's program kabaha mo kiyopet children's program very good kum kata lada don kik pa kiyai jumut habaro ki benta changka social media ngatarai ngilaban Pyniajngai ya de la kumno kendiat kin soit na kane ka juma na kane ka shankavia jongka social media Setanah parar bila ai gitu kiwi kila long kum kila sente wat yo kum yangar kum ju nomor beli ba nga kum long kuparu nomor menta kum ong te kikmi kikpa kila long kum TV ki khun la long kum remote control te kala long kum ki la control ni ke yes